Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee minta kesengi balang ka khatnyau tarik unai lur 8,000 kala therting ya ka sorkar MDA2 ka baminta halor ka jingbam kentup lang ya kilong kemi ha ka kenhun menteri jong ka sorkar jela ka badang syudap penthamai minin kesengi ka khatnriu tarik unai lur 8,000 haraj bhawan. Haba ai jingkren ha kani kesengi ka kong Joblin Shilla President jong ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress Kala ong ba ka jingbam sya kentup kilong kemi ha ka kenhun menteri ka bamenta ka de ka jingpenja buram shisha ya ka jela nomor latip ya ka ni ka jela kum ka jela ba ai jat syaka kemi ni kata ka matrilineal society da ka bapenduk bor no ya ka jinglong kerpang jongki kenthei. Kala ong ru ba ka kenthei ka tip khambha ya ka khya ka shan bat ru ya ka jing jongki pat ba. Lada don tang iwei ru ilong kemi ha ka kenhun menteri Kala long ka jingmentoi ka bakrau henrei ka ni ka jingle jong ka ni ka sorkar kam ya hap satya bat ka pendu nong shisha ya ka jelahi barok kawai. Jadi don mentah ni bangi kwa ban ai ka press note day chapang ke jing ya reshuffle ya ka ministry ba menen ti nilak ba hak ministry bagi ya reshuffle menen ti long kme ti syak sideline no mundan budget wadi we long kme ru ti haka society kabangi ni ai judge kme ni snu do mesim ken balai ba kane ka government menta ka sideline no ki kinthei bakinom ai banlong minister tikalong kishinrang bakawai ru kalong ba mo ka jing shon kinthei kam su thu ha kinthei andre menta da don ki problems mo ba face ki long kme kin kam shem jing banet ho ki shinrang banet ya ko andre da don ki long kme pa de ki long ki kam snow kila long kulut mesim leu lut kata ke ka badon ha ka mesim jo ki ke bagi don kita ki jing sham te tai kata kin bangia don ni ka press conference menta kasni ang iti pagkakasaka. Kaya printi ni lagon yano try become kuwa kadai bendon ko kabinet. Ya no bandon ha kabinet kata ngimla mo bandong. Bro lain mo dikijit iwe ni kita lain mo ka biang palan. Kajimi jong pi atau pi kumi lang ni kajim pe kajim ni menteri orang tu atau pi kan ipet ni Kata ka jingbit ka jo ka ka di ka jingra jong pai ba ngasimet ngan rain mentau pai ba kum no ki i ba kum no ba itrikam kata ngamla mo ba ngan ong ngasimet ngala ban ong ba yo imnang batrikam yo ki pai ba ki ong em inang palat yo ong inang batrikam handrei ki pai ba ki rai ba ki ong kum no itu kong i ong kinang trengit haga ru kompe chimbe inang trikam kata ngamla ban rai ya kata king ngidang ya perkat ngidang ya syong ngidang ya peson banakadaw ayu ba kani ka sarkar kam ai lat ikintei ban syong haka syuki haka ni ka kunti Aduh kan nampak pi kita yang cenduk long ni berjalan ada kita long kinyo ban long minister. kaduk nong ka kabun ha halyang kamtam halyang ikintei haka ban ong haki problems no kijing shan bakilap ikintei mantakin haka jingko jingkia ne aki pule puti ne haka jinglong kentei bangilai ban ong bani address ya minister shinrang ni kam shem te bakalong te ban address tingin da don kentei ku mentai ong ikong amprin ne ikong Santa Mary ne kiwe ikong notina pogal zengilai nila ban keren te nila ban address bahai itang baya ushinrang pada bangin lik keren nimla ban keren lut kisitu ke ikong ong Kasi lang